The Dr. H. Gordon Roberts Hospital in Jaiaw, a historic mission hospital serving the community for over 100 years, is set to expand its services with the construction of a new building. This development was announced by the hospital's administrative officer, Dr. K.W. Marbaniang, following a meeting with the Chief Executive Member of the Khas Hills Autonomous District Council, Pyniaid Sing Syiem, and members Fantin Joseph Lakadong, Carnes Sohshang, besides hospital administrators and senior pastors. During his address, Dr. Marbaniang shared that the project has made progress but still requires significant financial support, particularly for procuring medical equipment and supplies. He further highlighted that despite existing challenges, contributions from donors, government support, and the commitment of the KHADC to extend assistance will accelerate the construction of the hospital's new facility. To barang ya happy kani ka building ka jistai kani ka annex building kamut makadi ka hospital thumai la ka jong kani ka hospital thumai ka bangi snam ta kan connect bat kani ka existing building kan don ka baki ong ka connecting ram de kani ka ram kan connect bat katar building ka ram jo kata kan connect bat kani ka building ha ka third floor ka ka dia for children's ward ka bamut ba ki facilities ki badon ha kani ka hospital ki bangim dei su ban pen kan rea baki piang amun ngilaban penne ki hang ni kan baki wei pada ki facilities ki bam don hang ni menta ki bangin ang ko aban upgrade na kapor support ngin ras na kum kanuk sa menta ko uti hang ni don tang suddenly ki uti de ki don ki por kam ta ma ka peak season ka bangi ang mo ni don ka peak season but ka lean season ka peak season ka ki por March April May June July ki baki patient ki kam yo ka jing pang kam yo mo te ki wan ka bon de to ka por mot ka rush ka uti teng happen up ki bre ko waiting hours ka jur te ka sistem bang te menta da jing don ka ni pde ngilaban increase ki number of OTs nata for example kani ka kumaon on ta kani ka MRI machine ngimpat don menta ginang keren man wara ka MRI machine de perkhat pada hang ngin bu ka space kam don ka ja ki patient magani ka building ka bakong san ka ban ai ka long number 1 ka long ba ki workers cho hospital na ki doctors ki staff paramedical staff ki diban long sufficient space na bata bakin tray ka baar pade ka long na ka panta ki nong pang na manta ki attendance ki bawan ro ki diban jo ki jaka ki piang kani ka nong kat kum ka ki ong ka IPH Indian Public Health Standard norms ki norms na manta ba pinchnai ko hospital kum ta ki diban meet kita both national as well as international te kata kade mainly kita ki OT kindan ru ki private at semi private room de ki general wards ni kita kindan de han ni hospital or ki lab services imaging services kata kindan te bokong san kade kata kindan ru ko auditorium ko bangim dan tang ni hang ta kandan kindan ru kapto kan ki patient ki pastors room kandan hang ta tenata lecture hall kini kita tika administrative office su ke bar mentang ni kalau along congested ra congested block kandon completely ha kani building kita kilong just in a nutshell ki jington kam ki ba yong manlewat kini ki OT so kini kita ki ong ki combo dan kita ki modular OT ki ba ha kat kum ka yu ba menta la ki wara kita ni mulong bodul pipet na ka infrastructure ke building ne na kalian ki size kita ban penbiang kam la su ban accommodate they don't come to the new building. Initially, he kalong ba in Persian ban pendep syutang tu kata ka G+3 dah kata ka 30 crores ka bangi expect ali sa bangin yo na ka jirap na ka government. Te sukiski na ka project period hi kalong ado sans dem ban pendep ni. Ali sa bangila yo stang ni ka building kanang ba haki lies house dem na singi dep tang ka ado ka G+2 lan ado third floor kata ka mo layo ban room ka tu kan ki facilities ban facility dia ka efficient health delivery services yo poro ka ban kata ri kajing dot kam ki patients but ki attendance ki kumjuro kata ka de ka traffic ro ka de we sorry ka parking spaces ka de ka tairo kan la ban ai ha ka chu hi ki jaka kan nong balong mata ba biap chengai na ka hospital kan diat ke kita klong ka diat ki kidan bon ki hapo jong ka ni hospital ba kat kum ka DPR kan in a nutshell kita ki ba kam don kam ha ka G+2 kaba nam sui bintang jinge keren ka bangi yo mani kendu aga ni ka sni ni chanmiet ila ai ru kicin kular ba okay ngin bersang mat submit kita ki project bentapan lapan pet ke ke bakila na ki ke ba tam paneram ya ka hospital ke jungi itai long khandiat I jin pensyai ha bidai pat ka ni ka hospital ke jungi bat ngamla ro klam de pen pau ki
jing ajerap ki donations ki bengiyo anak kapor sa kapor ki pun benta kamtam lele ki tu ki ba nong pang ki bawan lagi jeka nong kendong ki ba kamduk ki ba teng teng habari pila la thiang ni postal dadap sitayo artayo ni sibnai arnai ki ongi ko amalik no nomor bangim su la kersan su ki bakum kita ki patient su kata ko na kaleng ka hospital ka pek kum no ban le ki kita ki ba ha mo ka MSS kadi ka wi ka ba yarap asikate ban yarap ki nong kendong kamtam ki ba duna ke jingyo ajim kot ke jeki kat kum ka kategori ka bagi hiap data kita ki ong kita ki SECC bat ki wipat dia po jong kanip dan alor kita ru dangdon pada ka benta ka bateng teng kim ki jinglut pada ki bakim la ban siulut te kumi kita pada ngipet kum lu ban provide na kata ka bagi ong kanika poor patient fund te kanika poor patient fund kalong ka bangi na kalian ko hospital ngi jele ban contribute bat ki don ru ki bawan ki ba I donation directly sa kanika poor patient fund ki don ru ki projects ki bangi nile menta kumno ban penmi fund nam ta ka poor patient ka wei ni kita ka de kanika coffee corner ka de ka wei ni ka project ka ba mdade ka ba he tamba long ka ba po jong ka compound jong ka hospital ka bangi play ka wei ka coffee corner ban hakta ka long ka chaka ka ba di ki jingbam di sha kim set hang tan de chilong ka ready made ki set ki ai hang tai ki ba pang ki bawan ban ki attendance kamtan marka kantin jungi kalau siapa telap sindrum siapa akor khang tu mla ndai kata pada ka ai jing yarap bar ki bakwa di sha ki bawan napar ki bawan nasendran ki patient de wat ki patient ki bawan OPD ke ki yo ban penon kami kata ka coffee corner ki jing pam ki ki kwa ka sha ka coffee bar kumta tet but ya kani ki su outsource ki ka service ka operations kat pa ya ka jing sna kani ka tai ngile na kaleng jungi te ka ba mi na kata ka bai wai ka poi kumba arpo jar news pa shibnai kata kali direct sa ka poor patient fund